jong abat pensai kelong halur kon jong katu statement kaba uweneki Emily noyalam jo ke PPP iba adalbat nongrum uai ka statement na po ka kubor kaba ong ba katu ka advertisement kaba nakaliang jong ka police department kabagi ong ka central recruitment board jong ka police uong kalong illegal namar baklem board kat kum kendon jong ka office memorandum ngakwa bat percaya hamni ba kata ka statement ka ba iai iba adalbat kadai ka ba iklem pule ba ya ki contain len ki contents jong kanika office memorandum kabangi penmi na kaliang ka sarkar ha ka lightrik February hajar puar kaba lakren syai baya kerta jong kinong apply kam hapo ki tenat rekam jopas sarkar jela jongi lara ya ka syaka 32 plus 5 kabamut syaka 37 mo 32 plus 5 yang iki schedule 5 to tenrai iklem pule pede ya ka professor ka second para ka ba om light no ki katu kan netli ki department ka ba kentuk nganda pule yang ni ya ka home police ya ka excise registration taxation and stamps ya ki home guard and civil defense but kumjuru ka forest and environment balai ba ngi haka sarkar ka kabinet ngi rai kani kalong ba hakine ki department ki don ki judge post ki bangi hap ban bishar ya ka physical fitness kamud habake keren ka physical fitness jong ulaneka ki ba apply kamud kerta kadai banlong ka bakam kena namar menta ki post ki ba phi hab ban lek mare namta na phla pass ya ka interview bo bathum ya ka kam phiap ban lek training bat ka training na ka ba kadai ka training belong hard training ka ba ki hab an par ki hab an jom ki hab an namta saban praktis kasiat suloi kan ni katai phi nata daw ka pelong bangi na kaliang jong ka sarkar ha ka bakhadu nilarai kumni hak ngakren suatik tang namta ka bedei bat ka jong ka polis hak bedei bat ka polis ka bangi ngi amet ya kane ka manual ka bangi ong jong ka central recruitment board jong ka polis ka kabinet kala approve ban amen yaki yakarta watla ngilade kentiu yakarta ban apply kam hanrei hakwe dei bat ki polis ngi sim kumne kabenengko hakwe dei bat ki SI sejrong ngi sim bakarta joki kalong arpau hadu arpenyau tang ba plus sansnem ke relaxation arpau hadu arpenyau yaki SI tang ba ngi plus sansnem yaka relaxation jongka schedule right to kabaar hakabedei bat kiniki ki bat kabaar bat kiniki constable ki bangi ong ki on arm branch ki arm branch ki battalion constable kiniki fireman ki driver fireman nangta kiniki MPRO kiniki constable ngibu yakarta kabak khatpra minimum hadu arpuai plus sansnem kabamut kiyo hadu arpun rusnem yakini ailat hadu arpun rusnem namar ba kumong olpi ka training ka ba bat ka kam yakiru ka ba ladingi ra mentash hakarta ka ba kam he kabamut wat makiru ka por kat poi ka ba tang kanong nustem kimla asu
ban trekam na nak daw ngi wan ra ba la kum do arpun rus nem karta hapo arpun rus nem karta hadin mengila sim ya relaxation nak ta kawai pat ki followers ki sim nadu kat plus nem hadu arpun yo plus sans nem kabamut again kalau hadu live ar dekatu ka office memorandum ar hajar arpo ar ya ki wei ki department ni ong bek ar ponyo live ar plosan rei yakin ni department kum ke police department kum mangla batai pi kalau bek tik kat kum ka bangila bisyar benia tik patik bat kane kam dei bangila khla tang mengi hang nei kejela rei yakane kalau ni simlu ya kiju ki manual jong ki wei ki state hapo karin dia jongi hakaba khadu nak liang ka kamedet klasim ya kanika rai bat kala accept ban bu ya kanika age limit ya kitu ki kun samla ke apply kam te ki kun samla kim dei ba song thu bakla ya katu statement ka ba ai iba adal ba namar ka kan pen king kli pen ban ya ki kin ong ba la rolong tang min apply ne ngin apply te ngoka ban percaya ni ba ki dei ban apply kat kum katu ka advertisement ke bangila advertise ke bangila ai lut ji detail na rusdong kin ya man ya mentang dang pan pada ya ka approval na ka election commission balano ngin operate no ya katu ka online application mentang dang app satang ya kata namar hisang ikwa bat sedang no noduk ka pratrik den rei menin den rei hadu mentangi pat yo ka clearance de namar ngipat yo ka clearance ngihapan app sakat tu kan sengi ngakermen scam mak election commission kan approve kini tang da kementa begin pediang ya kini ka application jong kini ki kun samla jongi kibadot jibut na kementaban join ya ka polis te kata ka bang akwa ban persai hakane ka por khnang ba ki kun samla jongi kin nam skun thu bakla bat ka ba aru bagi kun samla jongi kin ya chakmat ha ka we de ban pen kre ya kini ka application